khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma lyngba ka rynsan social media u la pynpaw ba mynta ka sngi kan long ka sngi kaban sah kynmaw pateng la pateng na ka bynta ka Garo Hills Autonomous District Council, ha kaba la pynkylla ïa ki kyndon ïakhun election MDC da kaba pynlong ïa ki kyrtong ba kin ai ïa ka syrnod ST ba pura ha ka por ba ki thep kyrteng ban ïakhun election sha ka GHADC. U Conrad u la pynpaw ba kane ka long kaba donkam na ka bynta ka jingïada ïa ki trai ri trai muluk, da kaba ong ba kane ka long ka jingdawa kaba la don la 74 snem. Shuh shuh u la kyrpad bad kyntu ruh ïa ka ïing dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council ba kin shim ïa kajuh ka sienjam kumba la shim da ka GHADC, bad kata ka long ban mynjur ïa ka jingpynkylla ïa ka kyndon ha kaba ki kyrtong kin hap ban ai ïa ka syrnod ST ba pura ha ka por ba ki thep kyrteng ban ïakhun ïa ka election.